Kibor penyait ke South Africa haka baar kila yatho basau poprangut ki breu kila sakut bat syatap haka ying mala ka badang pentrei Henry kala tua no hapo kanong ba George haka la sngi ublei. Kidon kumbah nyo pongut ki breu hapo katei ke jaka ha kapor bakatei ke ying mala kala khlem ha ka baar po arngut ki dei ki bala yo ban penkit no syaka jaka sumar ka badan hajan ki he na katei ke nong ba kila pentip ba kila pha ya ki breu jong katanat yarap ban lek khli bat pen kho ya ki te ki kenrum kenram ki bala tua bat tap ya katei ke jaka barok ka wei bat ban pelaj imru ya ki breu ki te ki basakut napo katei ke jaka. Wat la kata ompat la ban pentikna ya ka daw jong ka jing khlem ka te ke ying mala ka badon ya ka jaka set kali sya ki benta ka krum bahapo jong ka. Kat kum ki dur bala sa priang pajba la yo I ya ka te ka jaka ka bala julor bat kala depe na ka jing tuwa no jong ka te ke ying mala ha ka te ka sngi. Na preng kite ki arpo arngut ki bala yo ban say syabar la don katu kat nengut ki bala itho ba kila men saujur bat ki badon hap preng ke jingma Henry om syam la yo jing tepat bandon ki bakhlat na kate ke jingja tat hadu bala pelaj ya kane ke kubor haka sngi baar. Kumta ki bor penyai kidang pha ya ki breu katanat yarap bakin wat bat say ya kite ki ba sakut bat syatap ha kate ke jaka barok nang ba on yo ban sumar bat pelaj imno ya ki ha kapor ka babayang.